Siat jeri siat khnam dagi karbi yaki khasi penar ki balik rap lit riang kadang beteng haduk mentah. Haka ar pun terek unai lur ar ja ar pulai kila sap yang art li ki video ki bapen i yaki karbi ki bakieng laki khnam ki renti ki jeri siat simbat ki tiar pen mensau bat ki badang siat yaki khasi penar. Kai kata ka bentah ka bang kwa ban syarah kemat jongi. Bat ringkat ta ka mensim ke jing siau kia. Ke jing siau diau ke juk kapur. Ngawan ra akmat jongi lang iwei pe iwei khnang bakum ka ri ke jat penriu. Ki pradok ki prasnam ki khundap shenrang hang ne po ka bri nyok trap. Ka dei ka por ngi bangin kendit penriu. Pan kendit no na ka jing yo thia lengai. Bat ngila ban ong ru bangin long kita ki samla. Bat ki pradok ki prasnam ki balak penkrek. Ban yada ya ke jing shingan bat ka hok long trai jongi pradok ki prasnam jongi hang ne po ka jat penriu. Ngiyu i bat ngisaki baka sorkar meklaya kanut ban phak syok phak bom tang hapok sor shilo. Ngiyu i baka sorkar meklaya kanut ban phak syok phak bom tang hakapor bagi pajbak nong snong jong ke ke jaka ha din bagi la skong tu baka jing kata jong ke jing yar jong kata ka top simen faktoris kimi ban persya ka sorkar meklaya kanut ban ai order ban phak syok phak bom yaki polis jong ke jela yaki pradok ki prasnam jong yantai. Ngiyu i baka sorkar meklaya kanut ban ai order ban phak syok phak bom yaki polis jong jela yaki pradok ki prasnam jongi hang te po jan khandailan hadu uhat hakmat jongi long kemi ki ba armet kim saliasu hapok dukan sha ki let ban penjulor lengbada uston krinit to kadai ke jinglek ranjono. Ngiyu i pat ki polis jong jela ka sorkar meklaya kamnut ban ai yaki ka order ban ong yaki polis jong jela labuk ya pi hang ne ban yada ya uput usam labuk ya pi hang ne ban yada ya jing song singan hang ne pok gejela labuk ya pi hang ne ban yada namta ka jela ka i ke jongi naka kti jongi wei pamendari la ban ong henry ngiu i pen ban ba kimnut ban ai kata ka order ban yelek persya ya ki nongsun jong gejela henry kinut ban ai order tang ban kumno ban lek dusmon ban her keput ban her thma ya ki prodok ki prasnam jongi kajingkli bang kwa ban bu hang ni kalong sakat nungut kita ki mensim briu sakat nungut kita ki long renyang jongi perdok prasnam jongi paka sorkar meklaya kamut ban ai kenya syaka sorkar asam paka sorkar meklaya kamut ban ai kenya syaki briu jong ka asam lek se phinem klet ya ka ai ka history hapok ka jat briu ka jingjie hapok langpi ka nungut ki mensim briu jongi perdok prasnam jongi ki bela limah ka kti jong sorkar asam lengba ka jing siat pathar jong ki polis jong ka sorkar asam lek si phinem klet ya ka ai ka jing je hapok ka history jong ka jat benriu bakat nungut ki pradok ki prasnam jongi ki la lima ka kti jong sorkar asam hang te po mukro hatu phila koloi banda klet ya ka ni hatu kam dei ki jing leran ya ka sorkar meklaya kat tu piu i pleng ngangai ba PUE ba pidon ki khmat pidon ke skor henry phimnut pan jubab pat phimnut pan ai respon persya iki kan don jingmut ayu bandon kata ka sorkar hang ne po ke jela meklaya pan yada ya kata ka jing syong siir jong ki prodok ki prasnam jongi ngiyu i kini ki sngi ba ki breu jong ka sorkar asam ki herthma ya ki prodok ki prasnam jongi ki balong kita ki kun khasi kun khara ki khasi penar ki ba syong basa hang te po bordar da ki jeri set siem da ukhnam ka renti hatu kane kam wanra e jing syong siir ki prodok ki prasnam jongi ki ba syong te po khap bordar ikwa ban bu kani ke jingkeli hang ni kalong baka sorkar meklaya kala ai order ayu ya ke police department ki balong kita ki nong yada ya ke jela ke jongi hang te pok kapordar ni pinut ban ai order tang ban phak syok phak bom ya ki perdok prasnam ya ki try ri ki try muluk ki try jela kani kalong ke ai ke bakum ka ri ba ke chat berdeu kum ki try ri ki try muluk ki nong song sunong hang ne pok ke jela ngi condemn ya ka di ki jing khauput jong ke sorkar meklaya ya ka jing ting pot jong ka sorkar meklaya wat hadu baki briu kila ngut teli hadu baki briu kila pejer senam ya ki kun jong ka jela hang ne po ka jela meklaya ka sorkar meklaya kamnut ban saham bat kamnut ban ang wat sikentin penban ngiu i bat ngisaki baki polis nong ya da jela hang ne po ka jela ka jongi ki herkrap ban lat na ka tersim jong kita
ki briu jong ka asam na ka tersim jong kita ki khar karbi Hari ka ai ka pangakwa ban kren bat ka ai ka pangakwa ban pha kan ni ka message ka sarkar kalong ba WhatsApp ba hadu ba ki pradok ki prasnam ki khundap senrang ni po ka bri nyok trep kin hap sim ya kata senjam ban ong ba ka banse ka thom ya ka sang ban hap ban ra da ki lagi jong ki jiri set sim bagi hap ban ra ya kita ki kram ka renti na ki ying ki sem ki jong ki bat ban let lut stay support than borda let's say la na ka liang jong ka sarkar meklaya ka sangap menti ya be be kan bat kamnut ban jubab persya ya ka sarkar asam bat ki briu jong ka asam let's say kan sapoi ka por ba haduk ban poi uta uput lada ka sarkar meklaya mle ai lane am jubab kloi kloi ya ka ai ka ba ki briu jong ka sarkar asam bat ki briu jong ka asam ki thombor ya ki produk ki prasnam ki jongi par haswa bangan penkut ya ka ni ki jingkren ka kwa ban pha kani ka khubor ka message ki jing pen ken mau ya ki produk ki prasnam ki khundap senrang hang ne po ka bri nyok trep ba ko ki produk ki prasnam ladangim kendit benriu menta salanopat ladangim kendit benriu menta salanopat ngiyo i bat ni saki kan nungut ke sarkar asam kala pejer snam bat kala sim bala pthat jubor ya ki mensim jong ki produk ki prasnam jongi hang tei po langpi kat nungut kita ki mensim ki ba kordor jong ki produk ki prasnam jongi pa sarkar asam lengba ki tenat sarkar jong asam kila sim bala pthat jubor ya ka mensim jong ki produk ki prasnam jongi hang tei po mukro de kom ki produk ki prasnam ki badon ya ka jingkit kli badon ya ka jing sosen ai badon ya ka jing seo kia ya lagi jong ki produk ki prasnam ladang nyimle ai ladang isu snap menti bat ngi suhun ngi shani abet kat ke jingmon jong sarkar meklaya ban le kamut ba kan sapoi ka por bagi produk ki prasnam jongi ki basyang po khap bordar kin salut bat nda ki produk ki prasnam jongi kin salut nang tei kamut ba ki tei gi jaka po khap bordar kamut ba kani ka sarkar asam kan sale da ka bor bat ka sakni jubor ya ki tei gi jaka tei bat imat kani ka tei kabut jong sarkar asam ban thombor shwa ya ki pajba nong snong ki bolong ki produk ki prasnam jongi shwa bakin capture lan shwa bakin thombor ya ki jaka ki puta jong ki produk ki prasnam jongi ki besyong stay po khap bordar te leng ba kani ka video kentu sa sisin kalong ba sarkar meklaya kadai ban pen i ya kata ka bor ka ikhtiar ka jongka om bakin shu long khau put silenter jing im rei pen i no ya kata ka jinglong dap senrang jong ka sarkar meklaya ban sim ya kata ka senjam ban lek persya ya kita ki briu ki ban thombor ya ki produk prasnam bonon thombor ya khandau ka siap hang ne po ka jela bat kaju kani ka khubor ka kwa ban pha sya ki produk prasnam jongi ki khundap senrang jong ka bri hau trap kalong ba ingat scam ba dai tang ki khar karbi ki badon jiriset sim ki badon ukhnam garanti rei ki khun khasi khun khararu ki dei ki juhi ki tiar le jongi ya ki nongsun ki bawan ban thombor ya ki produk prasnam lane ya ka ri bekejat penriu